Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Karangkinsai Cricket Club kalalong kakinhon banyo ra ya kanam lado da kabapenlim no da live wicket persya ya kalom siap Cricket Club hakajingya kon final jong kalempung kai cricket T20 match saprang Khasi League Cricket Tournament R1000 R1000 bala penlong da Khasi Students Union harengkat kajingya trailang bat ka Meghalaya Cricket Association kabalalong hakapratarik upanai kelalingkot R1000 Kelom siap Cricket Club kabala job ya kajingnya kenting pisa kala kamtrai bantit ningkong bat kamai prapo nyoron na kikat kendai point R over hababe ya kanika thong bala bu karangkan sai Cricket Club kala la ban kamai prapo praron na kikat pra point saw overs hagani kajingnya kun uraja kongwir jong karangkan sai Cricket Club ulayo Korea kanam man of the match Karangkan sai Cricket Club kabala job ye kini kajingyo kun kalayo Korea ka song pisa kabasan po hajar tingka kad bakalum siap Cricket Club kabala wan baar kalayo Korea ka song pisa kabalai po hajar tingka. Ia kini ki khusnam la sam do menteri ketanat elekai sports jong ka sarkar jelna uba bantedor lingdo ubala longru kumukongsan harengkat kajing sakilang jong presiden ke KSU usamla Lambok Starwell Marngar ubala long kumusembut kongsan sekretari jong ke Meghalaya Cricket Association uba Gideon Karkengor. Ngai kublai kerpang ya pi baro kajing tresitom kajong pi mat khamtam ru ya kini ki artli ki kenhun ki ba larung saka final kaladu jong kani ga league jong tausnam karangkan sai sports club mat kumjuru ka kenhun ka buan baar ka lum siap Cricket Club ka jing yalenti ke jong pi hakani ka tournament ka penisai ba hadukat nu ki parado parasam ke jongi ki trang ki angnut ki trish tom bat ki minot top ban poi shadu kani ka thong kumpang ila cukran hi na kapor ka jing thmu hi ke jongi bangin peniat ya kani ka khasilik kalong ba ngilai i ba kaladan kata mangyong ka dormancy ha ka jingile kai cricket apa deng ki khun samla jong ka briu nyutrap ho ngi i ba di babun ki sports ki kasi ki jukiu sakhamat ki jukiu irat haman lagi disciplines ngi i ki wara nam ki wara buram habaro kiliang mana kaliang ka sengru ka jele ban kentiu yakini ki disciplines ki baper ngi ju yele ban ajing erap Igi beli liakai ini contact sports, ini pelong di football tournaments, ini pelong ru di basketball cricket tournaments segi senong di tau. Henry ngila song bat ya kani kejeng perkat kejungi ya kebai dia baga Khasi League. Ngila song perkat dia bun senam, hakan nugur kom ngila ban penwandur, ban ngiso komen sikat day ba haunu senam belalek berang sulek arajar huai ngila la ban penurlong, ban pelong ini ke tournament. Man ngingit scam ru ba hakin gisnam ki bandangwan nginang la ban pelong ikini ki tournament ha ba ki jingil akai ngin long betang para mangi kom siban benta ban penrung ban kersiu thia ki pardo parasnam jungi ya ki jingmentoy ka ba ngiyo na kini ki jingil akai teng ngasngu kumba tharai la ngil akai tang para Khasi le dengi kentiu para Khasi kalalong no kumba ngil communal hatu ngasubu ka jingkeli ba la dengi kentiu para Khasi kalong communal se kata kada gejingkeli kang gua ban bu hakabaslang habangi persang ban penwandur wat apden gejingkit ya ki isu boper ni snotu wakum gajat benreo habing pai khmat habro kiliang ngiri ya kasap bat kata talen bakarpang jongki khon samla lo kenthei bat senrang kapalang yingi ban perkhat wakum lungen perkhat kewai pat kom perkhat bat kentiu habro kiliang Hoi samla Donald depan kenmau. Hadir menglai song perkhat sani ba. Ngila isu yuk tu ke statement lang ba samla Donald. Pakadan kam dia keban kentiu ban ajaka tangi perdo parasnam. La kalongi players la kalong kinongkit kam. Handrai hapreng jong kata kidan ki bayero kidan ru ki pakan tho. Handai ngasupan kemau ya kawai ke jingi thu kana. Kidan arngot si perlok. Hapor shoban kiu ding wayong kikiu shoma me ngan kersan ngan aimesim ngan pertam ngan apo
Hamara persisten jong tau diam utapatak badan na po usim ya kurat usim ya kawat upom ban kelem ya tau diam ngakwa banong pakajaj benreu ko jungi kalong hak tagadur handrai kani kaya bat kani ka pateng kapan perkhat bat kan ngdei ban snothu bakum kajaj benreu balong chisembo ukhaw seperti hakane jeli bayar jonggari India ngidon kam ya panklan ngidon kam yeban akti paramangi ladam dei mapi mano pan kentiu ya kajaj benreu ladam dei mangi mano pan kentiu ya kajaj benreu ladam dei menta lanopat ngin syem ya katakalenti om dei tang ka ke isu mapi ki players mapi ki nong penya ki association baper nganam la basu ngu kerpangru wat jaka MCA ke SCA ki badan pentalang ngai skam ban ngade sakmat ngang dan ka kti kaman ka kti kediang pania perkhat baro kiliang om tang ya ka kriket ngai perkhat do ya baro kiliang ya kendo ik asion baper ke payar kini singi benai la lej no namar ngi sautu kumdo pon wandur ya kanuno ka penta bat kentiu ik podo persnam ngai sakmat ko ki samla khamtam ki players na baro atli ki team anget kinong job kem dei basau sorong bat kinong rem ro kem dei basau rem handrai toningai pen janai jak jingia lenti jongpi hakane ka phang hakane ka penta bat ngej kem bat chisen ka sngi ka jaj penreu ba ka jala ka chungi kan sai ye kitarai tremblok bawanra ya ka nam ka buram ya ka ri ba ka jaj penreu ber koi ba jing duna jing sedang haringe sedang penjanai hakawat ka baar ban pen bahasusu harkom ka badai bat panla pen orlong ya kata ngidon kam ka jing trilang nado ka Meghalaya Cricket Association ka Shillong Cricket Association mapi ki players ki badan ka jingtep babnya khnang ni bangila bat kentiu la kalong ki samla sendang bat kanthai khnang sen ka singi ngen yui bagi perdo prasnam ken represent ken long kinong mi khmat ya ka chala wai ka chat penreu ko wai ngasubu tangkani ka jingkeli kamdai bangkwa ban kan komunal ya ka chat penreu nyetrap jongi pihun lada ki chaudhry ki manas kenlong kita ki players ban represent ya ka chat penreu terap jungi hatomi doksa mo kum ka chat penreu ya ta ka sap katalen ringa sukwa ban ong tang oi ngem semla dok ngem semla duna idon kam ya ban osrong idon kam jing tre system bang it don kam jing kot chumut pada tan kita kalenti bangila bawara ya ka thong ka buram khamtam ya ka nam jo ka chat penreu kham sachrong mat chaprang ka KSU bro ko bai Islam yang rasong kari bat ka chat penreu khulai subon 1000 ngu ublai khulangi bro ba ngakan mau pemensuala judan ba organize ya kenika khasili rementang yo sesien pat ban pelong lingba ka jing i jingai jong kini ki khon samla ki jongi asu tanat sikade ang ning edon lang iba gideon kharkongor ibalong i perlong ibe jani belong honest secretary jongka Meghalaya Cricket Association bat kumju ki nongkit kam bat khamtam nagaliang ka Shillong Cricket Association ki president secretary bat ki member bat khamtam be ya ka KSU ka organize ni ka tournament nado i president secretary session bat kumju iki CC member ki bedan lang ka jingdon lang ka jongpi kan long ji prisngan na ka banta jong ilang baro bat khamtam iki ni artli ki team ka lumshap cultural club bat kumju ka Rangkansai kabalong artli ki team ki bapoi sa ka final banya kini ki jing ya yu nam job tenre ya ka jing la ka gen don ka wei ka job bat don ka wei ka baram tenre nga ngit kampat ba phi ki baram ru phim dai ban sngo ai lani fin sngo dukha fin su du mo kata ka jing sngo ka don ka jing sngo yam rem nrai dang tre shitom namar ba sisen ka singila de fitri shitom fin sa yo ka jing job karanggal sai ru kumju ngaso ban ai khublai hilong ginong job congratulations bat nrei nang tre sitom dang lek ba nomor ketu ka match ka bamene ngapoi nga UI na do ba hadin bala sedang ka tu kan ni ka balong competitive adu ka tata ka score ka ditang pra punyo run hanrei ban be ngi imba ka wicket anang hap sinang hap mo tenrei gidon ki experience player ki bami hadin mat tok siron aron kilawan guide ya ka team adun poi si jing job tenrei nangaliang ka jonga nga su comment ka dai ngi iba ya ka sap ka phong shisha bagi kon samla jungi kidan khamta ki samla khasi ki bangi jukan mau ki bor ki blalek bangi le kai ki bun ba ki ba
ball ngan ong ki fast bowler ki bebet ba ngan itu pi don andre kini sing ngami isu ki batsman ki bebet ba ki batit ngakan mau perwila ka hang ni seru satai sepok ka stadium ka poi ka ball hari ni sing ngam jugi isu kita ro tingi don kamban sei ka sap ka phong idon kamban le ba kat kum ka jing ya jong ka por ten rei nga tip sai ba menta ki ni ki por ba menta le ngio ki coaches ki bobiang ngio ki tiar kitar ki bobiang ngatharai lada pi pen sitom bat fistrai sitom pinsap mi syakmat ban represent ya ka state isu komen ba nakaliang kami Mekhlia Cricket Association kelala ban affiliate bat ka BCCI nakabenta ban yo banila kai ka Ranji Trophy ki bobon ki kena ki bla yo ban ya syembenta kena kasiru ki don ki kena ki non tribal ki don handai tanggawai ngakwa banong epi kum ki kena kasi ki samla kasi ka kong sana engi ke dengan ni tu ipi kai bangin la bani le kai ba pin poi sha ka thong jong ke jing job kadai ka discipline kadai ka jing len la di bat ka ba kong san bang anong ipi kadai ba pin sitom but one no give up nga iba ki babon ba ki betebet ha ka jing le kai jong ki ka sap ka bagidan ritang si por kila jano namar ba ka wai ka long ba ka jing du men sim bat ka wai de ka long ba pim ya kun ya ke jing pikloi ban karandin no ring i ba gini kisngi benta ka cricket ka ka wei ka jing le ka ai ka bla banana ba khamta ma po ka jilla ka jongi ni shi tournament ki bahe khamta bai le ka ai ka tennis ball upaj wa ubabon uwan ban ya sakhi kat menta ka sngi pat ka match frang khasi league cricket ka ba hadin kan no pusnam ngambi nong pecai ngi itang ki bawan support ya lagi jong ki team dari ke football kata ngam tip cu dengan badan. Tengah kuah ban ong ipin ni, banari nang ni syakmat, nangit skam, bahkan ni ke tournament, kaba organize ke KSU, kam day tang menta usnem ngatrai uni arjar arfuar, but arfulai, ngatrai kandang bakham he, but nakaliang ke government, nakaliang ke jongaru, ngin ya trai lang, ngin ay lang, mday syutang san pawajar, hagat ay bonwan ay no arlak ke prize money, nakabenta. Kanina tournament. Kata kadai kakular ka jongan nomar bangan itu ipi ka jigila ka girkat kamdai ka bomalomala ka beremba ngingilai penia ngingilai la ka ngisutu menta ki tournament football ki bahe kan itu ipi po ka jalla ka jungi idon mangi I prize money laila ngaspo konsumsi ngai laila ko ka tournament kamdai jo bakai te khamtam ka cricket lai ngiri ban dang I min sim susu bat nangit skam ba kani ka tournament lingba ka jing simkhya ka jong pikum kinong elam ki samla ki bami syakmat ki bamri ki bamting ya ka jing shisha ngatarai kani ka tournament ka banwan kan kham jana susu bat nangit skam ba nakaliang ka government ka jong ni ngongi pi ni kwa aplat ban promote your sports mdai tang football ni tebba ka football ka ka number 1 sport support ka jala ka jongi ka cricket ki wei de ka bangi shisha ki samla jongi ki don sap don phong bat nangit skam lingba ka jingi trai lang bat kini ki asyen ki boper nginang la ban penjenai handai ka badon kam kadai hapi kinong ile ka pat lada pi shu ong ban chule atang ban shu pulut por chule abangja pinum yo ban represent ya ka jela Mekhlia tadai na takadang kwa nganong ipi ngadai isisa baka sap ka pong gemdak ngidon sisa tambalong ngim penan kampau bat nakaliang jong ka government ngidai ikran bat ka MCA bangin wat ya jaka ngin ai bakat leng ka BCCI kan no jing rap ban thau no ya ka cricket stadium hang ni po ka jela ka jongi ngai kran bat i ba ki den lawan ni kan ngilai kran ngilai perkat namang idon kami ka sitting gallery ka babiang khnang mangin yo banwan pekai hang ni sulong bing yap chuyang mai nabar jong ka boundary den ring idon kami ka niru bat ngaliang ka government ngan saya kran bat chimen star badon borom jongi ban pai ki jaka ki jongi ki badang don satai sepo new shillong lada long ngin ai ka jaga ka babiang lani ka ni ka khap bat ka ribhoi ka bai ha bat ka jinglong jingman jong ka climate ngin yo ban chna ya ka international cricket stadium ka babiang hang ni hapo ka jala ka jongi kumba pitep kani ka ngidon marsilyang bat kani ka GN complex kani mentang ngiladap khatenda ngiladap alot ya ka kamru ban upgrade ban renovation ya kani ka life saukror ngin thau ka stadium ka bitanat ngin tablut kani baro in bu you natural turf nakabenta ki tournament mut ki international tournament rung ila ban waraan ni kati shatai shadian ka fifth ground in thau ya ka
indoor multi complex ke bahek ba ke Songdor kumba khandai punyaulang namar bangi kwa ngi long serious ngani tu ipi ka government jungi na banta ban promote your sports den rei ki khana jungi pat lada ki match kamat kimdan ga jinge trailang phim sim banta tikan long le no e kini jing thau jungi baro ni e gini sngi ki bobon ki ba lej bani sim banta ki jing le kai keleng seba khamtam ki contact game ngi na galyang ga jong ngi ga government kat bala ngi persyang bani rap hanrei wan mi sengi wan nom sukan tho dawan ai ga jing tho pisukun no lemu lemah sukan tho ang nentai kam hap ngani tu ipi wan nomor kat badon ngi persyang bani rap ki samla ki wan ngi kran na kabenta ga jing don kam ki sports association bo fer ki wan ngi rap na mata jungki ngi don kam ye ga jing ye trailang ban kentiu ke setiap jungi ke baret ladang syaitan ngi bisini ngi pai para mangi ngi nompoi sunu tenga so komen sikadai akhni sngi menta sngi ba nagaliang ka kiasu kala la sishaban pelong life art ligi tim bani sementa kam dai ka kam ka besok ba pila ban organize ban peniat ba kini ka tournament ka long sisha ka bejok ba ngakit bok ket riang ba nagaliang ka match frang khasili mo khamtam nagaliang ka KSU ka committee ba fidan pin perkhat ba pin yesong ba ban perkhat kumlu bangin pelong pat ka ba khamlong ham he susu bani kini ka tournament how news nam arajar ar but arajar apulai tikani kalong ke jingbu nakaliang ka jonga nakabenta ba kumno bangin ya trailang ya kani ka tournament ka banwan ban nrei ngada ai kublei lang ipi baro dang ya trai sitom blei ndoran ka lang bat fi bat nakaliang ka jonga ngong ipi anytime 24/7 pila banwan na po skatriat len hiye nakabenta bangin le ka bahatam nakabenta ka ri ka bai ka jongi mai safrang Loom she up, when the toss, what do you do? Nothing.
ye banuan cakma. Letting